step kemen ya pi baro sasisin ngapriang sngubha ya pi syakne ka program juni kmi biang na ki kot khubor pipek ya ke YouTube channel ke juni ka antor kila roban pek ki khubor ha ka www.antor.in mentagasni ka nyuk tarik ulisau tungini kmi biang ya ke ka baki kot khubor na ka jala ki penmi baki tho haki headline ki jongki ngan pek shwa menta na ka kot khubor jong umaupor ka headline na ka kot khubor jong umaupor ka tho kumne ka UDP kantrei banwanra ke jingeteli kiseng rulum medba kat kum ke ka khubor ni sung thu shai ba medba ubari presiden juga UDP uong baka sengi ju ka parti katrei na kabantaban penyateli ya kiseng rulum hagane ke jela kumbangila ban kemawi pi kipai ba baka UDP kala presyang na kabantaban penyateli ya kiseng rulum hanrei ban ong ba kam simpat long ka ba seiso lane ka ba job 4% ka headline ka ba ar na ju khubor mokor ko ongkumne pra ka tem kongres hamauring keneng rai ban kersyan ya ukurtong shimet hangni kapen i ba ngila ba sungtho ba Highlander ubadei ukurtong jong ka seng kongres hakne ke election siteng chamoy hausna marchek pra uyakun na ka parti kongres bat menta ngamut panong uyakun na ka parti PDF bat menta ulah penyaso no ila desa ka kongres bat ulah yo aru ketiket tikidon kibom sungtena di menta kila mino na ka parti kongres bat kilarai ban kersyan ya ukurtong shimet nakakot kubor jong unong sai hima kathong jonga kalong ban budin ya kekam jong ipa thep kerteng uba Eugene namau plang bat Abdul Saleh na Raja Bala kumbangi tiep nyahap ban ka sorkar ngamut ban ong ka election commission jong kari India kahap ban penbena ban yakun yak nik election siteng samoy hakane ka jela ka jongi haki lai konsensi de nama ke jingklat no jong ki MLA kumta uba Eugene ro ubadi ukun jong uba late eskesun menta nit kasni ulali ban tap ya kerteng na ka menta bani kun ya kene election siteng samoy na Mauplang constituency bat kat kum Eugene uong baga thong jong kalong ban budin ya ki kam ki ba ukpa ulai no shedin ka khubor ka ba ar no sa hima ka ongkumne ka syong ha ka sorkar ban pek halor ke jingberngam ke HNC medba katkum kene ke khubor nila yo i ki kot khubor hakene ki khandiasni baka HNC kala berngam ya ki politician bat katkum uba medba bari presiden jong ke UDP uong ka syong ha ka sorkar ban pek halor kene ke jingberngam jong kene ke sinking atiar ini pek pat na ka kot khubor jong ukun jatshai ke headline na ukun jatshai ko ongkumne ngadai unong yelekai ubom juken randin hakane ke jeliru ngan om kenrandin tap kerteng Eugene lingdo na ka UDP menhin kasni kuba Eugene lingdo ulali tap kerteng na menta bani kun ya kene ke election siteng samoy bat kat kum ke jingkran jong uba Eugene wong ba udai urang yele kai ubom juken randin hakakam football kumta hakane ka politics ru unom kenrandin bat kumba pitip hi uba Eugene lingdo udai keluar yele kai football uba dai na ka jela ka jongi uba lele kai ni ki club hakane ka ri India ka jongi bat uba la mikmat ro ke India ke jingi kun keleng kiri jong ka perthai ka headline ka baar na ka khubor kunjat chai ka ongkumne da MLA barin sei ka UDP na Raja Bala on kersyan ya ke NPP hamorun keneng ki pai kmat sya ka UDP na pedeng kiseng riulum baro ong ba medba kumbangi tip bah kumbang alapan kemau biang ba karon kene election siteng samoy te ka UDP kala penyekun da MLA barin bat hakeju ka poro kila ai ya kejing kersyan ya ukurtong ke NPP napa amaurun keneng bat ba medba uban biang ba kipai ba kila sedang ban kaikman sya kiseng riulum ngini pai pat menta sya kene ke kot khubor jong upengor na ke kot khubor upengor ke headline ke ongkumne om don jiban baik ke UDP bat NPP
kiai la ka jong haki election BM lanong kumbang itip uba BM lanong udai uwei na kinong yalam barang ba jong ka UDP bat kat kum uba BM lanong uong bakam simladan lupa kanu kuno ka jing penbe hakabe de ka ke election handrei kiai la ka jong kata banyakun la ka jong hakane ke election siteng samoy ka headline ka baar na upengor ka ongkumne praphom ka kongres hamorong keneng uba Highlander upet na ka PDF hangneru ka pen ba hadin ba ka kongres kala pentik na yo ba Highlander ba unia kun na ka parti kongres menta ki nongkersan joko kongres ki don ka to kene ki bom suna diu ba kilamino na ka parti bat ngila ro ban pen mau ba uba Highlander munsua uya kun na ka PDF orjar ka pra bat menta unia kun na ka parti kongres tongini phaipat sikot khubor jong urupang katkum urupang hakane ka headline ka baningkom ka ongkum ne kenjajar ka khenra license khayi benyau ki badi jingdi hayudu katkum kane ka headline kumbangi tip bana kapor sekapor na kaleng jiki bor juga district council wat ki seng phalang ru ki julai ya ka ban check lane ban pe ya ki barjala ki bomdon ya kane ka trading license te handrai katkum kane ka khubor ki pen pau ba kini ki nong khayi lane ki nong di jingdi hayudu kila don ya ke jing benyau namar bakam sim don shu kene ke jing late ban khenra iya kini ki trading license te katto ngila poi sing bakut na ka review lane ke jing phai biang na ki kot khubor khasi to mentang ni phai pat shak kot khubor phareng ki ba pemi na kane ke jelah to mentang ni pek ya ka kot khubor na unong sai hima ngamut ban ong ni pek na ka khubor jong ushilong tai katkum ushilong tai haka headline ke jong u mentakasi kathok kumne Rev Simmons obat pala as MPCC president katkum kene ke khubor kapan iba watla na liang jong ka high command na po Delhi ka badai jong ka seng congress ka AICC kalathung ya uba Vincent Pala kum u president jong kene ka Meghalaya Pradesh Congress Committee handrai ka penpau baki don bun ki noyalam jiko congress apo ke jela ki bom sungu tenat ya u bat ngila ro ban perkemau badang hakini dangshen ba kalami ro ko khubor hakaba u doktor mukul udon ke jingtemu banik penyasono bat ka TMC handrai kam hadien ula kentai ya kane tong mentang ni phaipat syaka second lead na ka kot khubor jong ushong tai ka thok kumne UDP chief denies meeting TMC hangni katkum kene ka khubor ka pen iba wat u noyalam jong ka UDP ro uladon ka jingya kendu bat ka noyalam jong ka TMC ka Mamata Banerjee handrai hagdin bay ekran ba kinong thok khubor uba met ba ula kentai bandon kenong no ka meeting lane ka jingya kendu bat ka noyalam jong ka TMC ban ula ong ro ba umdon kenong no jing temu ban late penyaso lane penya keren ya kinong no kikam banya trelang haka sinsyar kada haka sain partai bat kane ka seng ka bana West Bengal ka TMC ngini phai pat mentang se kot khubor jong Highland Post katkum ka kot khubor Highland Post ka headline ka tho kumne road safety expert flags concern over worn out Dwaraksoy bridge quick leverage need of the hour katkum kani ka khubor kumbang itip baka jingking Dwaraksoy hadin bakala donno ya ka jing senjor lane ke jing julor ketika jingking keladon ro ke jinglek maramot handrai katu ke jingking keladon biang hak pedeng ke jingthut hak ba ye kali ki bakit bundon simlala shu ban penyan te hangne ka pen i ba katkum ki expert ki don kam ye ka ban kmi penya kumno na mentaban pek pha ba ka ni ke jingking kala ban kiet ye ki trop ki bakit shibun daki bun photon naman kumbang itip kenika surok kedeka surok ka bakit bat ka bayat ka bapnya so shadu silcha te kumta ki hab ye ka ban pet pnya ba kanom don ge jingthut lang ba ka ge jingking ka headline ka baar pada ka ongkum ne IED government must come clean on police intelligence failures says Amprin katkum kenika kubor kumbang itip bakaladon ke jing lebu bom haka office jong ke NPP te nakaliang jong ka nonyalam jong ka seng kongres ka ong ba kedi baka government kedi ban syai halo
halor kajing bom biang lane kajing bom la banyo ya ka intelijen ya ka khubor na ki pulit ka badai chung ki khubor sentiat ka bati kena halor kene ka benta ti ngiyo i bang ngitip ro bakene ka jing bom po office klalong ko wen ki khubor ka balapan kendit ya ki babun namar ba lalap dangshan ya bom IED po office chung ka NPP ti katu perlok ngilapoi syaka bakut na kene ka program ka ba ni review lana ni kmi biang ni kot khubor mentakas ni ka nyau tarik urisau arpo we ngin sakendo biang la syai kasngi ka ba kemen ni pibaro khublai sibun khublai syajar